Chimnobal Laispa Life Pundri Laispa Life Pundri Hakagatang ukpa badakon badaman sem bakod amen ka jungi e jong try jungi Jesus Christ bad ga jungi jong oblay lambat ga jing selok jong omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro rengkat bad pi ro ni pen pau ga jing snungu ni pen pau ga jungi ro ga jungi ya try konrad nong bu nong thau jong ga jing em jong gajing don gajing em gajing ibaro kerpang nag banta kamet kabal ayengi kamet kaba mau la ri la sumarengi aplan yengi nagajing pang nagajing sitam nagajing ma gajing mansau bat sajise no ayengi kane kasngi kabatmai ta kane kasngi kabatmai utrai ukhod yengi kain bangen pusan sepang kabor gajing u kebadan rengkat batngi kaman sim gajing u kebadan rengkat batngi Denmar kajing dan jong kaman sim kajing u kebala ban syai yengi kebala ban yalam yengi kebala ban kedaulanti ya kalanti ya kajungi kebaman la kasngi Denmar takadau ha kane ke klemato kanyin keli yala de ngin posan yala kajong kajing em hato shisha manga mapi kum ki khon ki jong oblay ngi yo i nam ba kaman sim kajong oblay kadan rengkat bat ngi Hato ngi pediang nem ya kene kemen sim ke bau blay wa yengi. Yolo se ko hanmen ko para mangama pi bonsen ngi klet bonsen ngim yo I bonsen ngim syam la syampang kene ke jing don jong men sim u blay rengkat bat ngi. Den mata kedau ha kene ke sngi habang iwan ban terwa ya kene ke mas ke bekoj to ken ngin pen map nau trai na ke benta kine ki jing duna brew ki jungi. Kito kipor ki ba mangi ngim laban yo I Kito kipor ki bangim labos ngutu ba kamen sim ga jong blay kadan rengkat bat ngi. Kin pen mab nau trai na ka banta kine lomba ga jing duwai ga jungi. Nga pla hau blay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang lale pop shibun ten da ki kam da ki jing leklet da ki jing le palat junga da ki jing le palat junga Dai ki chung le palat bakrawe chunga namar kata kerpa de kamaria bukoj kabaya sa kate soti ya ke angel bat kirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na ke bantai chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bi ki pop chungi un yalam yangi sha ka chung em bom chukut amen try can rat go blay Isnayani Traiken rat koblay Isnayani Kristova O Kristora Konong penem chongi penem yangi Traiken rat koblay Isnayani Traiken rat koblay Isnayani Kristoma ko Kristora Konong penem chongi penem yangi Tongin ya duai Hakane kasngi bangira ke ya kasngi buram jong u Gregory Bukoj u pop bad unong hikai jong kabalang ngiduai na gebenta kitu kibajar kerteng
hadin ke kerteng jong une urukhoj jong kabalang Gregory Bakhoj ukpop jong kabalang kejengi ngiduwai nak banta kabalang kejengi hasatla ke perthei bat kum juru ngiduwai nak banta I Jenisha Carsentiu bat kum juru nak banta I Hunti Mary Lingdo bakidan banta padang kejeng Shah Sumar apa hospital ai botrai konrad un ai ki kata kejeng koi kejeng khia ke bapura sachisen ai ba kejeng Sumar kejeng ki apa hospital ke long sisha kata kadawai kedesin kebala ban wanra kejeng koi kejeng khia ke bapura hakal yang kemet bat kamen sim kejeng ki Iwan raro kmadot rai ya baro kejeng tumo bamarwe jungi Koblei me ubasumar ya upai jong me da ka jing jemnot bad ubasenshar yaki da ka jing da ka jing asai lem jong upop Gregory Bakhoj ngikerpad to ai yaumen sim ka jing stat ha kito ki ba melai bor ka itiar ban senshar knang ba na ka jing roy jing san jong ka kanhun lang brat Bakhoj kanwan ka jingkmen bom jukut ha kinong sharai daw trai jingiu Jesu Christ sukon jong me ubu imbat basan sha ringkat bad me ha ka jingiu long ka wei jong omen simbakut ublay junam la junam amen Kajing puli na kashiti baning kong jong upalos Bakhoj shaki Kristan hakorin ku para umensim uyo iling ba yaki baro wat yaki bari jong ublay naba manu batip yaki jing perkhat jong ubriu laitang kamensim jong uta ubriu hi kabadon hapo jong u hakaju karukom omdan batip yaki jing perkhat jong ublay laitang umensim jong ublay tingim shim la yo pediang ya kamensim jong kapertei henrei umensim ubalalong na ublay kenang mengindup sengotu ya kijin ai bala the sei hangi da ublay bat ngi kren shapang kani om da kiktien bala hikai da kijing start brew and rei da kiktien bala hikai da umensim da ka babatai kijing shisha bakin jam sim ha kito ki badon ya umensim ubriu bakin jado umpiang kijin ai jong umensim ublay namar ha u kilong kijing bit bat umla ban sungoto yaki namar ba yaki la shampang hakarukom bakan jaman sim ubriu bakan jaman sim ubishar yaki baro henrei ma uhi umsha bishar hanu naba uai balatip yakajing mujong utrai kenang mandup ai bud ya u henrei ngite ngidon yakajing mud ukris kaktin jong utrai Raspa Ndrepusau Antifuan Ba'a
ngau nau kepajonga. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Kai jing pule na ka gospel bakoi kat kum Lukas kaburom hame ko try. Hakata gapor u Jisu la lehiar sa Kapernaum kanong ba ha Galilea. Di ulahikai yagipaj ba ha kasngi sabat. Bat kilalingo yakarkom hikai jungu. Namar kaktin jungu kadon yakabor. Di ha sinagog ladon wei ubreu ubaladon yau mensim jong uksud. Bat ulakentaj ulakerkaj da kasur bajam. Ha mekwa ayu bat ngi ko Jisu na Nazaret. Melawan ban penjot yengi. Ngatip medei uwei. Melong ubakoj jong ublei. Teu Jisu la dumok tenge uong. Sengap jar batomi no na u. Bat haba uksud ula sempat yau tau breu hakmat jongki ula mino na u. Klempen mensau u. Baro kisngau pla bat kila ong paramaki. Kaktin ayu kabakat kane. Naba da kabor bat ki itiar ulah hukum ya kemensim bom khoj bat kila mi no. Te kanam jung u kala priang keleng saudong kata katan. Ka gospel utrai. Kejingiro yame go Chris. Ko handman ko para ha utrai Jesus Christ. Kajing pule kebanengkong kasiti jong Paulus syaki Kristan ha Koren bat kumjuru ke gospel kabang yosngau ke gospel jong Lukas kalanong ke basau dekot life away hadu life new ka kranshai yang abadipi ba yangi la syayalam da kamansim nemansim jong ublay hanring akwa banbu kajing kali hakmat jungi iwe paiwe hato shisha mangamapi ngisha na em ba kamansim ka jong ublay kan simti yangi bat kan yalam yangi ne ngisha ya kamansim jong kane kaperthai ne kimansim baman bante merau yangi, bante lakum yangi, ne ban yalam yangi. Shisha ha kajung em kajung aga kajung pi, habangi puson habangi pej. Baru atli kini kimensim kidon kita kajung ele bakrau ha kajung em kajungi. Om don uwei ubreu bala ban light na kini kimensim. Kumbangi tip kumbangi yoi, ha kane kajuk kajungi, ha kane kapertai kajungi, ha kajung em kajungi baman lakasngi. Ngiyomat yakabor jong ublei. Ngiyomat rukumju ya kabor jong umensim baman. Dari mata kadau ngihaban pusan ban ngihaban pej ban kemi yalade man ka klibat man gapor hato ngasha ban yalam yalade da kamansim jong ublei ne da kamansim jong kane kaperthai ne umensim baman. Kadbang gedang ima kane kaperthai shisha mangamapi ngihaban yaleteng ya mensim jong kena keperthai bat ban sya ban yalam lane ban kedeulanti yangi da kamesim jong oblei kumbang yos ngeu ha ka jing pule ke banengkong Paulus bakhu yuong sya kinong Korin ha ka sti banengkong jong u yangi lapan sle da kabor jong mensim oblei namar kamesim jong oblei ka papan syai yang abadepi kamesim ka jong oblei ka bayalam ka kedeulanti yang abadepi ladang isya ba kamansim jong blay kan yalam yangi ladang isya yalade ba kamansim ka jong blay kan te song yang ya ka jingim ka jonga klempep ngala banyaj ha kalanti ka babha ngala banyaj ha kalanti ka ba kris ulapan i yanga ya kata kalanti ka ba kris ula kedew yanga lada lem kumta ngan sya yalam
ha sim boman badhang kumjuro habangi poi habangi pe ha gospel ke bamanta kesngi ngio i bau jisu udan ha ka temple kat bau don ha kata kajaka ke bamane blei don utau breu uba syate da sim boman ha bau niu breu syate da sim boman ngio i ka bor jong jisu ka kham krau ka kham he ka kham pala liam ban ya ka bor jong sim bokoj dei mata kadau ko han men ko para ngakwa ban ong yala de pada phiru kum ju iwei pai wei ho ya ka jung em ka jung ga jung phi ngiyo mad ya ka bor jong sim boman ngiyo mad ya ki sim jing sneu jong kane ka juk ka jungi jong kane ka parthai ka jungi ha ka jung em ka jungi ba man la ka sngi han rei ngim de ban shifting namar ka bor jong ublei ka kham krau ban ya ka bor jong sim boman dei mata kadau ngong ye phi na du basdang kasyong hanga badapi ladangisha yanga ne yapi ban sha te kum da kabor jong sim boman dan ka sim jong blai kan mau ha ba manga ma phi ngiale persha ya ki bor jong ka jing sneu jong ka partai ya ki bor jong ka pop ke jing dum jong ka partai ngi de ban kan mau yala de ngi de ban IT ha ka sim ga jong blai ngi de ban khot ya sim jong blai ba mau sim ti yang ngi iwe pai we ba sim ti ya ka e ka bangadan ha ka danut ka junga ha ka jingmut ka jing perkhat ka junga ha ki kam ki jam ki junga ha ki ktin ki bangi kran baro ngi dan kam ban IT yala de ha ka sim ga jong blai la de ngi IT yala de ha utau sim jong blai ko han men ko para klempep ka bor jong u ka pan herkrat no ya ka bor jong sim boman ka shong hanga ba phi banjit ngijit yala de ban sha te sha khum ha ka bor jong ksut ha ka bor jong jing sneu ne ha ka bor jong sim boman han renga ko ban pan kan mau yang iwe pai we ko han men ko para ka bor jong ksut kam long ei ha khmat ka bor jong blei ka bor jong blei ka kham krau ka kham pala liam ban ya ka bor jong sim bokhoj kapoin ka baar ka ba ngakwa ban yap lejing mo bat phi ha ka ne kasngi kat kum ka jing hikai ka bang yo na gospel ka dei ka banta ka baar ka bau jisu ha bau you can do yaw ne ubriu ba shate shakum daman sim boman wang snap jar ka ne ka dei ka hukum ka bau jisu uai haw ne man sim boman ka bamot u jisu khot aware nga ba de phiru ko han men ko para bangin snap jar ha ka jung em ga jungi ngitiba ka bor jung sut ka bor jung men sim boman ka sneu tanat bat ka shong ha gijing sawa jong ka ne ka prathai ha ka jing sawa jong ka jing em ga junga ga jung phi ka jing sawa ka bang akwa banong ha ka ne ka klimat kam dei ka ne ka jing sawa ka bang yos ngeu na ki bru na ki surok ne na ki kali na ki egi henry ka de ka jing sawa jong ka jing sneu jong ka jing em ka junga ga jong phi ladang isha yaladi ban ngob ha gitu ki jing sawa jong ka ne ka prathai ki jing sungba jong ka ne ka prathai klempep uksut usngu tenat ban shong hang to ban unsawan ban te marau yang abad phi unsawan ban simti yang abad phi de na mata kadau kalong badan kam yang abad phi ba ngin ngap jar hakmat ublai bangin IT yala de haublai lengba ke jing poson ke jingi lengba ke jing pule jingi yakten ke jong blai lengba ke jing doai ke jingi kine ke de ke jing jar jar ki ba ujisu u khot yang abade phi namar ha ke jing jar jar uksut umino naw ne ubriu uba ujisu upen kot ha gospel ke bang yasngeu kane ke de ke mat poson ke ba ar ke ba jisu kwa yang abade phi bangin shim bat bangin le ha ka jing em ka jungi ba man la kasni snap jar watsha ba ki jing sawa jo kana ka prathai kin wan ban rung ha ka danot ka jungi ki wan ban rung ha ka jing mut ka jing perkhat ka jungi kin wan ban simti ya ki e ki bangile ha ka jing em jungi ba man la kasni ko han men ko para to ken ngin bat ya ki ne ki atli ki jing hikai ki ba ngiyos ngeu ha ka gospel ba man ta kasni klempep ngiyomat ki bor jung kusut ngiyomat ki bor jung blai henry ka bor jung blai ka kham krau ka kham klan ka kham palaliam ban ka bor jung man sim boman
Kebaar kebau Jisu khot yang abadi pi kadai kebangin sengap jar man kepor hakmat jong Jisu hakmat kebor jong blai bangin IT lade how tau mensem jong u to ken ngen duai to ken ngen kerpat bau trai unang pan klan yau tau mensem jong u ubala bama ula the sei hangi iwe pai we and yoro yau Jisu Christ Amen. Trong ngin pla la ke jong ke jinget nganget hau lei pa bren bo ro unong tau ke nang ber khandau rau Jisu Christ kon bamare jinu utrai jungi kabala khana kamara tesuti lasha la ben na po pontius pilatus asana pnayu laya balateru yas kebaya akasni kabala la mi pan kebaya Lakir sebenarnya usang sekamano blai kau dan bergerak. Amen. Laispa berpusat. Toduai ko para baka jengknya junga bajong pi kan long bapadiang huna kemadu bleu pa badan bor baro To try pedeng jengknya lagi jengpi, tak kesengara boro berkenceng jengku. kajung tai ni balang ko jungu baro kuwe to ai ya kajing panjungi ngikerpat ko trai baha kajing kan mau buram yau Gregory bakoj kane kajing kenya kan long na kabanta kajing mentoy yangi namar da kaba terwa yaka melapan laid nabaro ki pop jong kepertai dau Chris utrai jongi amen utrai don rainkat bat pi to kente wiala ki danot tong ganang utrai ublay jongi Da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kan rat ko kpa ba khoj ko blai badan bor bat bom chikut leng bau trai jungi u Jesu Christ namar kumba ha kane kasngi buram jong urukho jume u Gregory me ai ka jing kamen ha ka balang jong me kumtaro me pan klan yaka da ganuksa jong ka jing em bakho jong u mehikai yaka da kiktin ka jing yalab jong u ban mela ai haka ya ka jing yada jong me kum ka jubab ya ki jing duai jong u bad namar kata bad rengkat bad ka kanhon jong ki angel bad kirukot ngirwai ka jing ruai jong ka jing yaro yame bad ngipan bena klem sange Baku, try,
da sha melong bu khoj kot rai ka thme jong ke jing khoj ba ro namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kentang ya kine ke jing turwa jungi dag ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yo badala kamon sneu bha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu bad kebai ngu yame ula kedia yo badalai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabenta jongpi hakajukur kom enda lala yabam ula shim yakukuri bat kebaingu biang yame ulai hala gisunran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya kebain penmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajing ma kipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Katasin bangi bam yuneu namar kata ngi bapen menta ya kajing ya ber kajing me pa jungu ngi trwa hame ko try yukpo jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malenyew yangi ki babit ban yang akmat jung me bad ban sakri ya me da ka bas ngeuret nge kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasnamo kres ngin long ki ba lapan ya tali ka we dauman semba khoj tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthei bato panjanaya ka ha gajing ej rengkat bado Francis pa ba ko jungi ul bat marwen u bishop jungi ka kanon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki hanmen ki para shenrang bad kanthei ki baliothya da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya baro ki baklat no ha gajing isnei jong me to priang ki sha gajing shai ka khamat jong me tois na yang ibaro ngi kerpat yame barengkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong bulai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro krkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukot bat bangini ro bat pandan borom yame daw kon jong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kalong hame ubleu pa badan bor ha gijing long ka we jong men sim bakhoj baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi dau nong penem bad kumblah hikai ngi dagaktin blai ngi nod banong kok pa jungi pa abneng kalong bakhoj kerteng jong me Kanuan kahima jume kelong kamon jume ha kendal kuma bane lai ina jumbam jungi kepala sengi patoma deni kang jungi kumbang rogi ma ke beles yangi padwat yalam ni sa ke jung pensoi handre te penlai yangi na ke basneu to penlai yangi ngi kerpat ko try na ke jung sneu baro ha ke jung sbon jume to ai jung suk jung san ha ke sngi jungi khnang ba da ka jungi rap ka jungi snei jome
ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelanti ya ke jing kermen bakoj bad ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Naga jong le kalau ima, jong le kalau kalau sudah belajar. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi henry yaki jingai jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me ta ai ka yaki jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bad phi to ngini truai ka da ka jing suk iwei highway bad jing suk hak mi kulang berat jong blay hak mi ubakid no igipop jong kaparte suk yang ig bala shakot shakane ke jong kawai jong ukun lang berat ko kan rat ang sumha bamadrong apo kaying jonga kan resh ong tan tin kamen sim jonga kan sakya hi kamen berkas nama Chris kan ribat kan ram ini sha ka jong embom jukut amen Command us now, Chris.
Tong ni aduai. Dau Chris unong hikai ko try. To hikai ya gitu kiba melapsa dau Chris ukpu bo im. Knang ba ha kane kasngi burom jong Gregory bakhoy kintip ya ga jing shisha jong me bat kin pen pau ya ka ha ki kam ka jing et. Dau Chris utrai jongi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkurku ya pi pa badukun badaman sem bakhoit amen tolisuk pan benai gu gospel jong trai da gajing emba baha jong pi Lai spa entah. Yes,
Ram haupa berkun mensim bukut balam menikau junta berabot nama Amen. Enyero yutra Yesus Kristus nama Amen.